Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Wadla ki board in charge of the East Castles District kila pencari dekat Section 144 CRPC bat mana ruban pelong yo lembo kat sebalap sebasem ha ka khalai terik mentau jemang arjar arpuai u executive magistrate jong ka East Castles District ula be Krad ki kat tu kat ningut ki Nongdie Madan ki basdang ban priang yala ki jingde jing thiet ha Madan ha Rilbong point u donglum kubor jong ka Batesi TV u bala sakhi ni jingja u lalap ru bakini Nongdie Madan ki brasha pen her Krad nang ni jaka kalong hadian bakal don ke jingsdang ban lum lumbung jong kinong thiet nong pen bat nalor kata kam dei setia ka jaka bala ajing bet daki bor sinchar district ban penlong ya ka jaka die jingde tahu. आप लोग क्या बोलेगा? सर आप क्या बोलेगा तभी लगाएगा आप लोग खाली पैसा के नहीं बैठा है तो सोशल डिस्टेंस आप लोग ऑर्डर भी नहीं रखते हैं